Ki paralok ba peit ïa kane video jong nga mynta sngi, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba im, ha ka kyrteng kaba thiang tam kaba don bor ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te nga ngeit skhem phin don ha ka met kaba koit kaba khiah da ka jingïeit, da ka jingsumar ka jong U Trai Nongbuh Nongthaw jong ngi. Te ka video ka jong nga mynta sngi ka long kaba nga kwah ban wanrah ban ïakren bad phi mynta sngi ka long kaei kaba phi dei ban leh haba lada u lok lane ka lok jong phi ka dom ïa phi mo, lada phin ïa mai lane phin ïa nia ba u lok lane ka lok jong phi. Kata ka dei ka topic kaba nga kwah ban wanrah, kaba nga kwah ban ïakren bad phi ha kane ka sngi lyngba kane ka video ka jong nga. Te kumba ong phi, kaei kaba phi dei ban leh lada u lok jong phi lane ka lok jong phi u dom ïa phi lane lada ka lok ka jong phi ka dom ïa phi. Kata ka dei ka topic lane kata ka dei ka subject kaba nga kwah ban wanrah ban ïakren bad phi, ban hikai mo ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Te to ngin ïakren shaphang kane ka phang. Kaei kaba phi dei ban leh lada u lok jong phi lane ka lok ka jong phi mo, lada ki bahaïing hasem ka jong phi, ki hynmen para jong phi, phi ïa dom, phi ïa mai, phi ïa nia bad ki. Te hawai ka dei ka topic kaba nga kren mynta, ong phi nga la kren ruh ka video jong nga kaba la dep, tang ba nga lah ban ong khlem da nga batai shai haduh katta lane lah ban ong ba khlem batai shai bha haduh katta mo, lane kumta mo khlem pat peit bha hi ruh ïa ka video jong nga kaba la dep. Te mynta ka sngi ngan lah ban ong ngan kren pynshai bha lane ngan kren biang ïa kane, nga lah ban ong kane kajuh ka topic mynta ka sngi. Te ngin kren shaphang kata ka phang, shaphang kata ka topic lane shaphang kata ka bynta ha kane ka sngi lyngba kane ka video ka jong nga. Ba phi lah ban ïohi mo lyngba hapoh ka YouTube ka jong phi kane ka juk jong ngi kaba mynta. Te to ngin kren shaphang kane ka phang. Kaei kaba phi dei ban leh lada u lok jong phi ne ka lok jong phi ka dom ïa phi lane u dom ïa phi. Te kumba ong phi, nga ngeit phi sngew bha mo ba ki don kito ki kyntien kaba ong kumne ba haba ka ding ka klang lane haba ka ding ka meh mo, haba ka ding ka rhem kumba ong. Nga ngeit phi sngew bha ïa kata. Te ka kamram ka jong nga lane ka jong phi ka long ba ngim dei ban ai ding ïap lane ngim dei ban ai pynïang shuh shuh ïa kata ka ding, ha? Nga ngeit phi sngew ïa kane ka kyntien. Te lada katu ka ding mo, lada katu ka ding, lada phi kwah ban pynlip noh ïa ka, ka mut phi dei ban theh da ka um, ka mut katu ka ding ka lah ban lip noh. Te lada katu ka ding phi i ba ka la klang lane phi i ba ka la meh mo, ka mut phi i ba ka la rhem, ka mut phi ha jaka ba phin theh da ka um, ha jaka ba phin pynlip ïa ka mo, phi kwah ban pynlip noh ïa katu ka ding, ka mut phi ai ding ïap shuh shuh lane phi ai pynïang shuh shuh, ka mut katu ka ding ka lah ban rhem shuh shuh lane ka lah ban klang shuh shuh kein mo. Te ong phi kaei ka jingmut kaba ong lada phin ai ding ïap ka mut katu ka ding ka lah ban klang shuh shuh lane phin ai pynïang ka lah ban klang shuh shuh. Te kumba nga la dep kren mynta, ong phi kaei kaba phi dei ban leh, ong phi lada phi ïa mai bad u lok lane ka lok ka jong phi lane bad ki bahaïing hasem ka jong phi kumta ter ter. Te ong phi. Te ka jingmut ka ong phi haba phi ong, haba nga ong theh ka um mo, theh da ka um khnang ba katu ka ding kan lip noh lane wat ai ding ïap ha katu ka ding lada phi kwah ban pynlip ïa ka. Te hangta nga ngeit phi sngewthuh shai bha ïa kata ka jingmut jong ka kumba ong ruh haba lada ka ding ka klang ka mut wat ai ding ïap lane wat ai pynïang ïa ka. To ngin ïakren shaphang kata ka phang. Ong. Nga ngeit phi sngew kumba ong phi une u thylliej mo. Une u thylliej uba ngi kren, ong phi, uba ngi pyndonkam ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. U Blei, kaba U Blei u la ai ïa nga ïa phi mo, ba ngin kren mo, ba ngin pynshai kaei kaei kaba ngi donkam. Lada ngi leh kaba sniew ruh ngi pyndonkam u thylliej ban kren, lada ngi leh kaba bha ngi pyndonkam u thylliej ban kren, lada ngi kyrkhu ruh ngi kyrkhu da u thylliej, u juh thylliej, lada ngi tim ruh ngi tim da u juh thylliej. Nga ngeit phi tip bha ïa kata. Kumba ong phi. Te ka jingmut hangta ka long, ong phi shu buh mynta lada u lok jong phi ne ka lok jong phi ka dom ïa phi kumne kumta. Pyrkhat. Shu buh lada u lok ne ka lok jong phi u kren ïa phi kumta lane ka kren ïa phi kumta, kaei kaba phi dei ban leh. Ong phi bunsien ha ka jinglong briew lane ka longïing ka longsem jong nga jong phi lane ha ka poh ka imlang sahlang jong nga jong phi, ong phi bunsien ha ka jinglong briew ngi kwah beit ban jop ïa lade, ngi kwah beit ban jop ïa lade. Ba shaphang kata ka jingïania, shaphang kata ka jingïamai, shaphang kata ka jingïasait thma, shaphang kata ka jingïapyninia pynjutang mo, ngi kwah beit ban jop ïa lade kata. Hynrei ong phi hangne nga hikai phi kane ka video jong nga, ong phi Lada phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video jong nga, ong ïa phi, phim dei ban pynhaneng ïa lade, phim dei ban pynhalor beit ïa lade, ong. Ma ong phi haba phi i ba u lok jong phi ne ka lok jong phi ka la dom ïa phi kumne kumtai, la dom tang eh bha, haduh katta katta mo, lah ban ong, ma ong ïa phi ka, phi i ba kata ka ding ka la rhem ma de. Ka jingdom jong u lok jong phi lane kata ka jingbitar jong u lok lane ka lok jong phi, ong phi nga lah ban ong ba ka ding ka la rhem bha mo. Te phi dei ban sngewthuh hangta, nga ong phi. Une u thylliej jong phi lane u thylliej jong nga uba nga lane ma phi uba ngi kren, nga ong phi. Lada ngim nang ban pyndonkam ïa u, ka mut, nga ong phi, une u thylliej u lah ban pynjot te, u lah ban ïa umsnam, u lah ban pynpait pynpra, nga ong phi, ïa kata ka longïing ka longsem ka jong nga ka jong phi kumta te. Hynrei lada une u thylliej pat phi jong nga lane jong phi, lada ngi nang pat ban kren, lada ngi nang pat ban pyndonkam ïa u kata ka rukom kaba dei, nga ong phi, une u thylliej, nga ong phi, kumba ong ruh dei uta u waitlam, ka dei kata ka waitlam, ka dei kata ka stieh, dei kata ka dawai bha, nga ong phi. Une u thylliej lane kane ka kyntien, kane ka shyntur kaba nga lane ma phi kaba U Blei u la ai ïa nga ïa phi, nga ong phi, ka dei kaba donkam bha haduh katta katta, nga ong phi. Lada ngi nang ban pyndonkam ïa kane ka ktien kaba U Blei u la ai, lada ngi nang ban pyndonkam ïa u thylliej kaba U Blei u la ai ïa nga ïa phi, ka long ba kane ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw haduh katta katta ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Te ngin ïa kren shaphang kane ka phang, ngin ïa kren shaphang kane ka bynta ha kane ka sngi kaba ong phi. Ong phi, kaei kaba phi dei ban leh hangta ka long ba phi dei ban sngewthuh kaei. Phi dei ban sngewthuh, ong phi, kaei kaba phi dei ban leh, kaei kaba phi dei ban kren, ong phi. Lada kiba ha ïing ha sem jong phi ki paralok parajor mo, lada ki kren kano kano kaba sniew, ong. Hooid, ban sngewthuh da kata ka jingmut briew ka jong nga lane ka jong phi, ong phi, hooid, ka long kaba eh ba phin sngewthuh, ka long kaba eh ba phin shemphang ïa kata ba phin pyrkhat, hynrei ong phi, kata ka ong phi ba ka donkam ïa nga lane phi, ka donkam ïa phi ba phin pule ïa ma phi ïa kane ka Baibl, ong phi, khnang ba ma phi phin sngewthuh ïa kaba, kaei kaba phi dei ban leh, kaei kaba phi dei ban kren, kaei kaba phi dei ban sngewthuh mo, ka jingim jong nga lane ka jingim jong phi. Ba ong ba phin shu sngewthuh da kata ka jingmut briew ka jong phi, ba phin shu pyrkhat da kata ka jingmut briew ka jong phi, ba phin shu jubab, phin shu kren da kata ka jingmut briew ka jong phi, ong phi, ka long kaba eh ba phin sngewthuh, ka long kaba eh ba ïa phi phin shemphang, ba phin jied kaei ba phi dei ban kren, kaei ba phi dei ban leh. Ha ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi, ong phi, lada phim don ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lada phim pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lada phim shah hikai shuwa ïa lade, lada phim tip, mo, ka jingmut jong phi ka long ba phin shu kren beit, mo, katkum kata ka jubab, katkum kata ka kum kren jong u lok jong phi lane ka lok jong phi, lane kiba ha ïing ha sem ka jong phi. Lada kita kiba ha ïing jong phi ne u lok ne ka lok jong phi, lada ki kren ïa phi kumta, ka mut phi phin jubab beit kumta. Lada kita kiwei ki jubab ïa phi kumta, ki kren ïa phi kumta, phi phin kren beit kumta. Mo, phi mut ba kato ka jingïaaiñia ka jong phi, kato ka jingïaaireng ka jong phi, ka mut ba phin pynlip noh mo kato ka ding, lane phin pynsangeh noh kato ka jingïaaiñia, kato ka jingïashrut ka jong phi, hynrei ong phi em ka mut kumta. Phi dei ban sngewthuh, ong phi. Ngam ong ba ka jingïaaiñia, ka jingïashrut ka jong phi, kata ka jingïaaireng ka jong phi ka mut ba kan long kaba bakla, hynrei ong phi, ka dei ban don pat katkum ka point, katkum ka lynti kein kaba ngi dei ban kren, kata kein ka rukom ngi dei ban sngewthuh. Nga shu bud ong phi, lada kiba ha ïing ha sem jong phi, u lok ne ka lok jong phi, kumba ong phi, lada u kren ïa phi kumta, lada ka kren ïa phi kumta, hynrei phi shu jubab kulmar, phi shu jubab lambir ha ka rukom ka bym dei, ong phi, long pynban kumba phi ai ding, long pynban kumba phi pyndom shuh shuh, kumba phin pynbitar shuh shuh, ong phi, kata ka long kaba bakla, ong phi. Te ong phi ba ngan shu hikai ma nga ïa phi kata, ba ngan shu pyni ma nga ïa phi kata, ong phi, katno ïa nga lah, katno ïa phi lah ban sngewthuh mo, da phi peit ïa kane ka video jong nga, hynrei ong phi, kaba hi ïa phi, ong phi, ba phin pule ma phi ïa kane ka Baibl, ong phi, ka ktien jong U Blei, khnang ba ma phi hi phin sngewthuh, khnang ba ma phi hi phin shai ka ktien jong U Blei, ka hikai kumno, ka pynshai kumno. Ba ngan sngewlok ba ngan hikai ïa phi tang shi dkhot, tang shi kyntien ar kyntien, ong phi, kam don jingmut ei ei, hynrei ong phi, kaba hi ba phin pule ma phi naduh kaba sdang haduh kaba kut jong ka, khnang ba phin lap lut kawei pa kawei kata ka jinghikai, kata ka ktien, kumno kaba phi dei ban kren mo. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka pynshai ïa ngi kata, ong phi. Ong phi, hooid, ha ka Baibl, ong phi, ka ktien jong U Blei ka ong ba ym shym la thoh lut ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym shym la thoh lut ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka Baibl, ong phi, hynrei kine kiba la thoh, ong phi, ki long tang khyndiat eh, hynrei ki ktien ka jong U Blei kiba ym shym la thoh ki long shibun bha. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Lada thoh lut ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka Baibl, ong ba Lada thoh ha kane ka snieh pyrthei, lada thoh sla khyndew baroh, kane kawei pyrthei la ong ba ka jingbun ïa ka ktien ka jong U Blei ka long haduh katta katta. La ong ba kan ym ïam shuh te, kan ym ïam shuh lada ngi thoh, lada phi thoh lut ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ithuh ïa kata. Te ong phi kumba ong ruh balei kaei kaba phi dei ban leh, ong phi kumba ong phi. Lada u lok jong phi ne ka lok ka jong phi lada ka dom ïa phi, lada u dom ïa phi, ong phi wat ai ding ïap shuh lane wat ai pynïang shuh mo, kato ka ding kam ong phi ba ka ding ka klang mo, ong hynrei phi theh da ka um, da ka mut kato ka jingklang, kato ka ding ka lah ban lip noh, ka lah ban ïap noh. Ong phi kata ka dei kaba donkam ong phi kaba phi dei ban leh ha ka jingim ka jong phi, ha kaba ïadei bad u lok ka lok jong phi mo, kata ka jingïamai ka jingïañiang ka jong phi, ka jingïadom ka jong phi, te ngi phi la sngewthuh, phi la shai ba ong phi ïa kane ka phang, ïa kane ka bynta kaba nga kren bad phi ha kane ka sngi lyngba kane ka video jong nga. Ka ktien ka jong U Blei ong phi, mo dep kren ka video jong nga mo. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi kumno ba ngin ïa ïeit, kumno ba ngin ïa burom markylliang, kumno ba ngin ïa sngewthuh markylliang, kumno ba ngin ïa trei lang, kumno ba ngin, mo, ka ktien jong U Blei ka ong ba ka hikai ïa ngi kata ka kynthei ka dei ban pyndem ïa la u jong u tnga mo, u shynrang pat u dei ban ïeit ïa la ka jong ka tnga, u dei ban burom ïa la ka jong ka tnga. Te ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ïa kata, ka pynshai ïa ngi ïa kata. Te nga ong phi lada phin pule ma phi ïa kane ka Baibl ka mut long ka suk ïa phi ba phin sngewthuh ïa ka. Mo, ka suk palat ïa phi ba phin sngewthuh ïa ka. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai kumno, ka ktien jong U Blei ka pynshai kumno ïa nga lane ïa phi. Lada ma phi phi pule ïa ka. Te nga ong phi man la ka video ka jong nga, ong phi pule ma phi ïa ka ktien ka jong U Blei, pule ma phi ïa kane ka Baibl ba ong phi khnang ba ma phi phin sngewthuh, khnang ba ma phi phin lap phin shem ïa kata ka jingstad ka jong ka lane ïa kata ka bor ka jong ka, kaba kum kano kata ka bor kaba phi phin ïoh mo lada phin pule hi ma phi ïa kane ka Baibl lane ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ong phi ka jingïalap ka jong nga, ka jingsyllok ka jong nga, ka jingpynshai ka jong nga, ong phi ka jingleh video jong nga ba phi peit ïa ka video jong nga, ong phi mo na por sha por, ong phi katno ïa nga lah ban pynshai, katno ïa nga lah ban sngewthuh, katno ïa nga lah ban pule ïa kata ka dkhot Baibl, tang shi dkhot ar dkhot leh mo. Hynrei lada phin pule hi ma phi pat te long phi ïoh lut kein ïa kiei kiei baroh ïa kata ka jingstad kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa nga ïa phi. Te kano ong phi, kane ong phi, kumno ong phi, kaei kaba phi dei ban leh na, lada phi ïa dom phi ïa mai bad u lok jong phi, ka lok jong phi, ïa ïing ha sem jong phi, kan ter ter ong phi. Phi kynmaw ong phi ba haba u lok jong phi, haba ka lok jong phi ka la dom ïa phi, phi dei ban nang kein ban kren mo, phi dei ban nang kein ban pynshai, phi dei ban nang kein ban jubab ïa kata. Ym dei ban ong ba phin, lada u lok jong phi kumba ong phi, lada u kren kumta, kumba phi ruh phin ai ñiah beit kumta, phin ai reng beit kumta, lada phin ha jaka ba phin pynjah noh ïa ka jingdom ïa ka, ha jaka ba phin ïaid shah noh mo. Te ka mut phi kwah beit ban jop ïa lade. Te ong phi ha jaka ba phin wai noh kata ka jingïañiah jong phi, long kumba phi dang pynrem shuh shuh kein, long kumba phi dang ai ding shuh shuh kein, long ta. Ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kata, kumno ba ngi dei ban ïaid shah, kumno ba ngi dei ban sngewthuh, kumno ba ngi dei ban pynshai, kumno ba ngi dei ban kren, kumno ba ngi dei ban trei kam trei jam, kumta ter ter ong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai lut ïa ngi ïa kata, ong phi lada phi pule ma phi phin sngewthuh ïa ka. Phi hoi ïa ka jinglong briew, phi kwah phim kwah ba phin rem noh mo, phim kwah ong phi ba phin shah pynrem ha kata ka jingïañiah ka jong phi, kata ka jingïamai ka jong phi, ne kata ka jingïaleh ka jong phi, hynrei ka mut pat kein ba kata ka jingrem ka jong phi ban ong ba phin duh ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei kata ka jingrem ka jong phi, kata ka jingïañiah ka jingïamai ka jong phi, ong phi, phi rem ha kawei ka liang hynrei phi jop pat ha kawei ka liang. Ka mut pat de ban ong ba phi jop beit mo ha kata ka jingïaleh ka jong phi, hynrei kan myntoi aïu ba phin jop ha kata ka jingïakren ka jong phi, kan myntoi aïu kata phin jop ha kata ka jingïañiah ka jong phi, kata ka jingïashrut ka jong phi, hynrei phin poi pat de haduh ba phin da ïa pait ïing pait sem, haduh phin da ïa pra ïing pra sem, haduh ba phin da ïa sngewtynnat sha iwei iwei, haduh phin da ïa isih iwei iwei. Pyrkhat ong phi, phi la don khun, phi don kti, phi dei shipara, phi dei shi ïing shi sem. Te phi don kane ka jinglong kaba ïa pyneh beit, phi don kane ka jinglong kaba ïa shun, kaba ïa shrut beit iwei iwei pat de long. Mano ba duh, duh hi ka longïing ka longsem jong phi, duh hi ka longïing ka longsem jong nga. Te ong phi, lada phi peit kane video jong nga, ong phi ngeit ïa kane ka jinghikai ka jong nga, ong phi pyndonkam ïa kane ka jinghikai ka jong nga, jong phi, ïa phi, lada phi peit kane video jong nga, kaba ong phi kaba kongsan ka long ba phin pule hi ïa ka ktien ka jong U Blei, ba phin buh ïa kane ka jingïaid shah ha ka dohnud jong phi, ba phin ïaid ap, ba phin ïaid map, ong phi. Buh ïa kata ka mynsiem ïa ïeit, kaba ong haba don ka jingïeit, ong phi, wat lada ka kata ka jingïaleh mo kumba ong ruh. Wat la kata ka jingïaleh ka long kaba klang kumba ong ruh, wat la kata ka ding ka long kaba klang, wat la kata ka jingeh ka long kaba shyrkhei kumba ong ruh mo, kata ka jingïohi jong phi, kata ka jingïadom kumne mynta, hynrei haba phi don bad kane ka jingïeit bad ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kata kaba ong ba ka bor jong kane ka jingïeit ka lah kein ban tap lut ïa kita kiei kiei baroh mo. Kiei kiei baroh, kata ka jingjynjar, kata ka jingeh, ka jingdom, ka jingsohsat ka jong nga ka jong phi, kaba nga lade ma phi kaba ngi mad ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kata. Te nga ong ïa phi barabor, ong ïa phi, buh ïa U Blei ha ka khmat eh jong phi, buh ïa U Blei ha ka dohnud ka jong phi. Buh kane ka mynsiem ïaishah, buh kane ka mynsiem ïaimap, buh kane ka mynsiem ïaieit. Nga ong ïa phi, lada phi leh kumne, ong ïa phi, ka mut ka longïing ka longsem ka jong phi kan sa suk, kan sa saiñ beit ka longïing ka longsem ka jong phi, ong ïa phi, kan sa dap da ka jingkmen, da ka jingphuh samphie. Phi, lada phi don kane ka jingïeit, phi ïadom katba phi ïadom, phi ïañia katba phi ïañia, ong phi, phi bitar katba phi bitar, ba u lok lane ka lok jong phi ha ka longïing ka longsem ka jong phi, hynrei haba phi don bad kane ka jingïeit, bad haba phi don bad une u Mynsiem jong U Blei ha ka ïing ka longsem ka jong phi, phi don beit kein kata ka bor, ka ong phi, phi don beit kein kata ka jingïasuk ïasaiñ, phi don beit kein kata ka jingïamap, phi don beit kein kata ka jingïashah iwei iwei mo. Long phim dei ban buh lut, phim dei ban sah lut kumne kumtai, phim dei ban at lut, phim dei ban kumta mo ban buh sah jingkynmaw ïa kata ka jingbakla ka lait ka let kumne kumtai, hynrei barabor buh ïa ka mynsiem ban ïamap, buh ïa ka mynsiem ban ïaishah, ban ïaieit iwei iwei. Lada phi don kane ka jinglong kaba kum kane, ong phi, lada phi donkam ha ka jingim ka jong phi, phin suk phin saiñ hi ha ka lawei ka jong phi, phin suk phin saiñ hi ha ka longïing ka longsem ka jong phi, phin suk phin saiñ ha ka jinglong mynsiem ka jong phi. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi kata, ong ba ngi donkam ban long kum ki khynnah rit mo, ngi donkam ban long kum ki khynnah rit. Khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingsuk bneng, khnang ba ngin ïoh ïa kata ka hima ka jong U Blei. Ym pat dei ba ngin shu pyneh dohnud beit, ym pat dei ba ngin shu pynhalor beit lade, hynrei ngi dei ban long kiba sngewrit mo, ngi dei ban long kiba sngewrit. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ïa kiba pynrit yn pynkhraw, ïa kiba pynkhraw pat yn pynrit. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi ïa kata. Te ka ong ruh kum ka jinghikai ka jong nga, ka jingpynshai ka jong nga, ka jingsyllok ka jong nga, ong phi, katno ïa nga lah ban pynshai, katno ïa nga lah ban syllok, hynrei lada phin pule ïa phi, ka mut ka suk palat kein phi ïoh kein ïa kita kiei kiei baroh kaba nga dep kren, kaba nga lah dep pynshai ïa phi kumne lyngba kane ka video jong nga. Te ka jingkyrpad ka jong nga ka long ba phin pule ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ma phi phin sngewthuh, khnang ba ma phi phin lah phin shem ïa kata ka jinghikai ka jong ka, ka hikai kumno ha ka jingim ka jong phi. Te nga ong phi, nga ngeit phi la shai bha ïa kane ka video ka jong nga kaba nga dep pynshai, kaba nga dep kren ha kane ka topic ka jong kaba nga wanrah bad phi mynta ka sngi, ka long kaba ong phi kaei kaba phi dei ban leh lada phin ïamai phin ïania bad u lok jong phi bad kiba ha ïing ha sem ka jong phi. Te nga ngeit phi la shai bha, nga dep pynshai ha kata ka rukom kaba dei. Te kaba ong phi, buh ïa ka mynsiem ban ïaieit, buh ïa ka mynsiem ban ïaishah iwei ïa iwei. Wat ju kwah ban pyneh, wat ju, ma ïoh hooid ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi kata, hooid kine ki sngi ki long ki sngi kiba eh, ki sngi kiba jynjar haduh katta katta mo, hooid. Ym don shuh kata ka jingïamap, ym don shuh kata ka jingïaieit markylliang, ym don shuh kata ka jingïaburom markylliang, ym don shuh kata ka mynsiem sngewlem, hooid. Ha kine ki sngi ki long ki sngi kiba eh bha haduh katta katta, hynrei nga ïathuh ïa phi kita ruh ki dei ki tang ki jingtynjuh kiba U Blei u buh ïa nga lane ïa phi lada ngi sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u buh ïa kata ka jingeh, U Blei u buh ïa kata ka jingtynjuh ïa nga ïa phi. Lada U Blei u khlem buh ïa kata ka jingtynjuh, ka mut ngi ngim sngewthuh kein ba ngi dei ban shakri ïa U Blei, ba ngi dei ban ngeit ïa U Blei. Kata ka jingmut ba U Blei u buh ïa ngi ïa kata ka jingeh, ïa kata ka jingtynjuh, ka jingeh mo jong nga jong phi. Te ngi phi la shai bha ïa kane ka video jong nga mynta ka sngi. Nga pynshai ha ka rukom kaba dei, ka rukom kaba biang. Te tang kine ki kyntien mynta ka sngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu, U Blei un ryngkat bad phi ha ka longïing ka longsem ka jong phi. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ha ka jingim ka jong phi lada phi peit ïa kane ka video ka jong nga. Te tang kine ki kyntien. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video jong nga. Tang kine ki kyntien na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video ka jong nga.